naga ketin ke jong belai naga testament ke berim nagi arteli ke lenong jong ke kitab ke jong Daniel ke lenong ke benengkong bat ke lenong ke balai bat nagi arteli ke lenong asyim ke kubor hari ke por halor jong ke pang ke bangalabu nut banlong ki beper nut banlong ki beper ngan pule tangkat togat ni ke benta nagini ki arteli ke lenong ke benengkong jong ke kitab ke jong Daniel ngan pule ke dekot ke besan haduk ke pra ke ong kumni bat usim ulobo ke benta halaga sengi ki naga jing bam sim bat naga wain ke baudi bat bon psai ki laisnem bat haga bakut kita ro kila ban yeng hakmat usim di hapdeng gini nagi khun Juda ladonu Daniel Hanania Michel badu Asiria badu rangba ki unok ula kerteng yaki yo Daniel ula kot Belteshazzar bat yo Hanania u Shadrach bat yo Michel u Meshach bat u Asiria u Abednego Henry u Daniel u tmu halaga do'nud ba un pen tengit ialadi daga jingbam sim lamni daga wain baudi namar ka taula kerpat yo rangba ki unok ba umdei ban pentengit ya ladi ngan puli na galanong ka balai kada khot ka ba khan riu hadu ka ba khat ra u Shadrach u Meshach bat u Abednego kilia thu bat kila ong haus im ko Nebukadnezar ngim don kam ban ya thu yemi hagani ladaga long kumta ublei jongi yo bangi sikri ula ban pelaj yangi nagala warding bala thang rem bat un pelaj yangi ro naga khti jong me kos em hanrei lada om kumta to tip me kos em bangi dom sikri ki blei jong me lamne mani ye kata durbelai ye ka bambe lapan yeng an pule ka khot ka khadu jong ka ni ka landong ka khot ka ar khundai bat lai pheu namar ka tanga bu ye ka hukum ba gino ki kanja ban riu ki jaj ban riu bat ki tin ki ban kren ai ka bomde yo blai jong Shadrach u Meshach Abednego an at lung khot lung kha ye ki bat on pelong senrum mi ki ying jong ki nabar omdon uwei pat ublei ubala ban pelaj kum gani kerukom anda kom tau si mula kentiu nam yo Shadrach yo Meshach badiu Abednego na hagashnat jong ka Babylon nut banlong ki beper tengni pendem hajing duai kopa jong yu bah peneng wana khamat jong mi ne ka por pahat jika jing penkentang ke jami ingin yo sengau ke ketin ke jami penkentang yelau jong usyakri ai ingin yo sengau ke sur ke jami ke memen keren hangi ke por sengau ingin ipan ingin ke keteng utrai nang pan em jong yu Jesus Christ amen u Nebukadnezar u job thma ye ke Juda hapdeng gisnem sanspa kendai pupra haduk kesnyam sanspa prapu archuau Chris haduk laisen haman lagi jing job thma uring brau yiki jiu shike hima ke jagu ha ka benengkong uring brau lai hajar ar pu lai ngut kesin ka ba ar praspa lai pu ar ngut bat kesin ka ba lai nyau spa sao pheu san ngut ka ba kentup yegi sao ngut ki samla jiu ka ba ngin ye kren hagani ka khubor bat baro ki ba uring kum gem rao hagani ki lai sen ki jing job thma kalong sao hajar henriu spa ngut yegi ngi la ban shem ka kitab Jeremia san phu ar glanong ka khot ka balai pheu ka bangi sngeau tanat hagani ka jingjia kalong Begini kisah ngut kisamla Daniel, Shadrach, Meshach, batu Abednego
Wat lagi ki day ki samla ki bulang tangkum kim raw ki bau Nebuchadnezzar ula wanra syaka hima jang Babilon. Kiyo ia jing mentoy. Kiyo ia buram bat ke jing na Us-im. Us-im buram yaki ia jaj kabadon buram ka pakilawan ka jaj Juda. Bat ki balong na ka jaj ka kanja. Bat na ka ying ka jang Us-im David. Namar kata uai yaki artli ki jing mentoy habaki don haga hima Babilon kamanengkong uai yaki ke jingnang jingstat ban penyo yaki lahikai yaki bekinang yaka kten kaldi yaka kten jang kinong Babilon ki an jang gari Babilon bekintip yaka history karukam perkhat jang kinong Babilon bekinang ban yelet ma nagabanta ban long ke jingkermen yaga jaj ben riu ke jongki ka baar ka bau ayaki galong ke jingker chan yaki yaga jigim go man laga sengi bekinsan kinhe kin pelung la ayaki yaga jingbam ka badan buram jong kinang Babilon ke jingbam go jong Us-im bad Us-im ula bu por haduk lais nem nagabenta ban penbiang yaki jingbam ka bakerpang yaki ki jingbam sim ka wan bat ki weipat ki jingbam jong ki nong Babilon ka bagi negi samla jiu kinyo benta nagabenta ban pensengat penpelong bat penbahabriu yaki hanrei ngiyo i lamba jong ni ka kubor ka banga kawa ban wanra ni ka por yaki artli ki benta kabagini ki samla ki shim yaka rai haga chingim jong ki wat lagi don kum kim raw hari Babilon kabanungkong galong kinut ban long ki baper ban imper haga rukom im kabaman laga sengi ngiyoi baus im ulabu yu aspenas urang ba uban pek uban sumar yagini ki saungut ki samla uas penas ban pen i yaging don bor ka jang halor jong gini ki saungut ki samla bat ban pen i yaging pendem ka jong ki bagi haban pendem haga bor ka jang ka banungkong ka bole ka long upen kalai ka kerteng jong ki barok saungut ka kerteng jong gini ki saungut ki samla kadon gajing day bat ublay Jehovah ubaki ki ngek bat ubaki syakri Daniel kacimut jang ka kerteng Daniel galong ublay ulong unong bisar jonga aspenas ulapan kalai ka kerteng jang Daniel syaka kerteng belti syasar kabamut unong ap yagaspa bari jong ublay bel way nagi belay bekinang Babilon kiamani uhanania kacimut kalong gajing ay kajong utray lapan gala syaka kerteng Shadrach kabamut ubalayo ya gajing sat kikjat jong gasngi kabelay jong kinong kaldi kabaki mani ya gasngi kum kabelay Michel kabamut ublay ubaklan lapan galay ka kerteng yang usyaw Meshak kaway nagi belay syak kabaki nong Babilon gimani Assyria kajumut utray ulong unong yarap jonga lapan galay siya ka kerteng Abednego kabamut usyakri jong ka blading badhaga ni ka jing pangala ya ka ni ka kerteng jong ki siya ka kerteng jong ki nong Babilon nga i baga kerteng ka jong ublay kamdan syuk ka jing yaday kinong Babilon kimpan bor yagini ki saungut ki samla ban eno yaga jing ngait ka jong ki kabaki ngait how tau ublay uba im na ni ublay Jehovah bagi kepat men jangki kila ngej bat kila syakri
habakidon ha Jerusalem. Handrege kabaki nong Babylon gile gile saungut ki samla galong. Ki wanra suki ki jing hikai ki ban pentame ki bakin kelet yo belai ubayam. Kabang isngaw tanat gile saungut ki samla galong. Wat lagi ha ban sya ya pop kabaki kepatamen jong ki lele persya yo belai kad hado bigila ha ban sya jab thma hakikti jong Nebukadnezar bacha ringrau syagari ke jong ki jit pat ban long ki samla ki bakerpang hari Babylon laterwa yaki ya gajing bam ya gajing stat ya gadustur im jong ginong Babylon Henry kinot ban kucing mut holiday ban im gajing im gabaper nagabagi nang Babylon ki im what ladagi don ha Babylon Henry ka Babylon kam don hagadonut ka jongki kumboong gani ka tim ha ka pertei Henry om jong ka pertei kadonut kejongki kadon baru belai bayim bad ban pensngau bhayu hagat singim kejongki walaki im ha Babylon para samla kaju kabagini ki samla kimat ngimadro gini gisngi syaitan bunsin uring pa yangi suki khang yangi bengini lejing sen khang ingi baning ini sementara ki kambalang handai ka ba ule ka long ban wan ra ki jing panthambe ka baharukom ban ring pa ingi bangin kelet suki ban sekri yo belai bangin dem bangin mane yo kumbau syaitan ula pensoi ro yo jisu ka wei ni jing pensoi ka bawang ka long ngan ai lut yemi ka perthai lada me dem bat me mane yang Wei syukri jong belai wong u Kristan u dei ban im haga percay handai om dei ban sya baga percay kan im ha u belai u bo ya ga balang u belai u bo yang igi samla bangin im haga percay u samla u syaitan bat u ya le ban bo ya ga percay haga balang lani haga donut ke jong ha jong pi kum gi para samla Hatugin nut ni em banlong gi beper kumbagini gi samla kila kutjumut banlong per hari Babylon kadon ka wei ka jing etuk kana wei unong rep haga wei ka sngi ushem ya ka wei ikon pukni ibahap nagaskum na lording hatrai Ura yai tai kon pukni chaying bat ula set yaki rengkat bat ki kon sier haga baga don ga kami yang gis er kani ga kami sier kari ga sumar yai tai kon pukni ka kenyi kum lai kon la jong namar bai dangrit itai kon pukni bat kat shagabayalam Itai kon pukni ro ibot. Nyo I kajing sngaw baha. Jong gi kon sier bat gis er hi kalong. Gis sngaw baha ban krat ye ki mau. Ban krat hakti. Ban krat ban powe. Lene ban po ye ka ej masi bat kumta ter. Unew kon pukni. Ubalehe ubalasan rengkat bat gis er. Uro ule kumta. Kumbale kini ki kon sier habaya krat hak et masi uru hang tau ikrat lang habaya po we uru uya po we lang hagawe gasngi uwan we usayantis cherka farm jongni unong rep badawa upej yagi gis sier ke blan ka farm uyo I yau tau puk ubaya yai lang bad ubaya im bad ke gis sier Uang utau sayantis yau tau nong rep. Kumno udeu pukni ubalang usem jang kesuny.
udon hakan ni kesem seir ong uta unong rep ngalad hikai boun im rengkat bat ki khon seir nang syu ban her ula perkat kum gi seir syu kum upuk ni ong utau sayantis une upuk ni udei ban im kum upuk ni baru tahu sayantis usim yau tahu pukni ubala pura gabor gapor urayu hakikti barwong medei ujang gasun memdei ujang gane ga kandau piar yi kitab niang jome batu her bad habau pelai yau tahu pukni ki khamat jang ki pek jang ki jingbam jang ki sier hamadan her biang semadan namaru i ga jingbam uta usayantis ukiu na lor jong ying jong utau nong rep bat sajisen ura biang yo tau pukni bat uong memdei jong ni ka khandeu medeu jong ka suin medei ban her medeu sim jong ki sim nama kata to her hanrei habau pelak yu ni ki jong u ki khmat jong u ki dang pek yi ki jing bam hamadan bayabam ki khon sier hier biang semadan ban bam ta usen sentis sakasin gabalai ura yo tau pukni halor jong wei lo mu bajrong bat hang ta ong yo medei usim jong gesun medei ban her piar gi tabniang gi jong me her barabau pelaj halor jong tau lo mu bajrong hapen ke jing kanyu jong utau pukni uksai kita tabniang jong ukiki badu pier kita tabniang badu her bad naduk ka kapor umwan pai shu sira ka sem sier ko ki para samla ngi im ha ka pertei kabang ker sau dong yang i deki ching pen shoi ki bahar kom kabaterwa yang ngaya pi diki ki balong gejing riam gejing pa ya gejing im kristan gejong abat gejong pi bar kabas ngausi galong wa kum gi khon samla kristan ngilong kum utau pukni ngi kelet ya gejing long kabakerpang jong ki kum gi khon samla ngi ya kersum gi pom pom jong ni ka pertei ngia po iki we ngia po iki mau iki ding jong ni ka pertei thek kamu tahu khon pukri ngi kelat bangilong ke bakerpang kum ki khon samla kristan ki bau belai u khot yangi mangin im kajing im ka bakoi tungin kan bangilong ki samla ki bakerpang ki bau belai u khot yangi bangin long kerpang haga riam ga bet kum ga jat pen riu kasi penar haga kchin ga thalit bat haga jinglong ga jingem haga kchin jong belai ngi kan mau yi ki babon ki bala sha penjot haga jingem naga dau jong ga percai bangan nyau katukan ngi nuksa ka benengkong ga lok ka jong ulot kabala kala mau payamlo nagadau ka jingi jaga percai uakan nagadau ka jingi jaga spa Judas nagadau ka jingi jaga spa Demas nagadau ka jingi jaga naga percai ki pai deno bat ki len yo belai ubayim ang uway uri krau kalong ga basuk iki kunisel bakin mi naga Egypt naga jinglong berau handai kalong ga ba pat yaki baki Egypt kan mi naga do nut jongki badai ni naga dau babun sin gi kodisel habaki shem yaki jing kan mau yaki Egypt namar ke Egypt kadang don naga do nut jongki para samla kan ni ga chim kapan kan mau yang ai pi habangi im kan ni ga percaya tongin kan mau bangilong gi baper kum gi samla kristan ngimla banle logik ka baga percaya gale handai tungin kan mau
ngidon kam ban long ban nut ban imper haga jingim haga nega percay kum haga nega saungot ki kon samla kin jet ban im ga jingim ga beper ban am pen bit ngit yaladi haga jingbam sim bat ke jingbam jong kin nong Babylon nong ruai wong abate mra wingi de jing malen basniu ken mau bangim dei ban chu sakut hangta ngin yet ho hau jisu buun kersiu kijat ko samla kabar kabag yo i kini ki samut ki samla bat kerpang ni ki laingot kmentanga kwa pat bangin pai syagane gala nong ga balai ka ble tho ingi kinot ban long per haga jing im da ka bagi bat scam ya ga jingai kinot ban bat scam ya ga jingai ka jongki what hap deng ga jingma ka ba krau ka ba ap ya ga jing im jongki kawai na ga jinglong ga ba per jong ga hima Babylon ga dei ka jingla hagar company habawanus mo batmai kabamut kawan ga jingla hagar kom jingmane jongki one way us one way pat ublei namar ki dei ga jaj ben riu le ga hima ga bamane ki blei thau haman ba one way us one way pat u jaj blei ta ga dei jingim jongki nong Babylon ga ko por hagal nong ga ba ar le tho ingi bau Nebukadnezarus mu pos niu ya ga wei ga jing pos niu ka bau la klet no tat hadu bau Daniel ula pan pau ya ga ta ga jing pos niu bad ha ga jing pos niu Nebukadnezar pos niu boyo i ya ga wei ga durblei ga ba krau ka ba yeng bat ka dong ga jing per ha ga ni ga durblei ga long ba ga kle jong ka ga long ni ga ksier kasyadem bat kak sangti daga rupa kakpo bat kalabong daga renong kakejat daga nar kaslajat sibenta daga nar bat sibenta daga dew perta ban persya yaga daga jing pos niu kabau Daniel ulaya tho yosim musna yaga durblaik sier nakle hakjat kabaga jingjrong jangka nriu peu pro bat ka pengkiang nriu pro lapan yeng yaka haka daga madan lene ka pentha dura kabla snat jang ka Babylon badhaden belade bansna yaka ulapan bana yaga sngi bagi riu hain baro kinewan siya kata jing pankantang ya ka durblay baru pai ba baro badon hapo Babylon kinyawan nagabantaban demban ngo ya kata durblay sier ka ba ulatao balaboro ya ka jing panmana uno ubam dem kosiu ya kata durblay on berat you segala warding kabala thang rem habala panbana yagani ga jing panbana nagabanta jongi ni laingut ki samla uchedrak umeshak bat wabenku kalong ga ba iki bekin le igata namar ko hukum jong Moses kong men yo kiwei ki blay na lor jonga menam tau blay tau yaladi menam dem yaki lamne shakri yaki ki jiu ki shania bat ki mani ya ublay ubolong mensim ublay ubakut ubashisha hanre hakka por lapan bor ki bekin dem khosiu hakmat jang ka durblay kabla tau kabam don jingim kabam khoi bat ka dei ka por ka betam yagini kilaingut kisamla kumno kin shim yagrai hakaba kum ka por hanre kini kila shania haka por jong ublay uba im uba kila shakri bat ki pen krero yaladi ban ya shim yaga por jong ka jingtan jo kani kadai ka jinge jong ka balang haka spas nem ka pasdang jong ka balang
habala penbor iki bakin dem khosiu hakmat jong upacha jong sorkar rom banong bo upacha udei ublei handai bon ki kristan kapor ki jet ban yap kum ki martar namar ki snyau thu badan tang uwe ublei ubangi dei ban mani hagada khot ka khat san hado khat pra ngio i ya ka jingai chongini ki khon samla ban nga kawa ban wanra akani ka por yakini ki lai tiligi benta ka jingai ka jongki ngio i hagada khot ka khat san hado khat pra joni ka nong ka balai yaga jingai chongini ki samla Badakan di kibentang ke kawaban ora igini ki lai tili ki jinget ke bakini ki samla ki don na ka bakum ke por jong ke jingma ke jing sir ka ba ap ye ke jingim jong ki ka banang kong ka bangyo i ka khot ka ba khat san bat khan riu ngyo i ye ke jinget jong ki ka bom pendem ka bom pen ye khle lang bat kadaga hukum gabala panmana daw Nebukadnezar usim Nebukadnezar ul kali yaki habalak pakhat yaki bikin wana khamat jangu baru kali yaki u ei u tau belai u balaban pelai yapi naga kti jonga u Shadrach u Meshach baru Abednego kila jubab ngim dan kam banjubab yame kosem yadaga jingkali ka bambela kali yagi hangding yo i bau Nebukadnezar u perkhat yelade bau long u blei u bakrau tam dan syo u bakrau palat ban yu badabau la kali u ei u do blei u balaban pelat ye pina gikti jonga ki daga jinget ka bas kam hau blei gong ngim dan kam ban jubab yemi kos em kabamut ki nget bo blei on pelaj ki naga kti jong namaru tau blei u ki shakri u deu blei u bakrau kimpen hier yiga kerdan jinget jongki yiga bagala nget hau blei u ba him baru blei u ba shisha kim berkat Kam lei mangidan jingai nagari ke jongi si sendem te kam lei tongin le lagale handai ka mangi yo i ni ki khon samla kalong ki jet ban yeng ban bat ye ka jinget ka bas kam jongi banam me kle lagi wei kile dem khosiu hakmat jong ka turbelai handai ki jet bat ki not ban yeng wal lagi don tang laingot wei ni ki shakri ki jong belai doktor EW tosar wang ni tin ka jingkongu ka basisha ka dei kata ka bangi kentai ban pendem lagalong kumno ro habagalong persya bat ka jingdei jongi bat ublei wat langi dei ban mat ye ka jingsha sitom lene ka no ka jingmi ka bakrau nagata ka bangi persya handai ka taga dei ka jingko ngu ka basisha ublei ngim magri kisngi ka bagbobon ki palsamlang perkat kam lei le tang chi sen ar sen ngim magri si ka bagobon ki kon samla ki perkat ngin sakri yo blei bat kam lei bangin ye khle lang ro bat kani ga perthei ngi pen hier dor ye ka jinget ka bangi nge jo blei da ka bangi kersum lang ban pen ya dei ban pen ngau ba ya no ngi kloi wat ban ki tador ya ga jinget jongi hau blei wem nyai ngo yo blei bagi ki lai ngut ki samla ki jet ban yeng wala ki long tang lai ngut tak mat jong hajar upai ba handai ban bat
ban ying scam ha ka jinget ka bakidon kabar ka bang yo i ka jinget jangki long ka jinget ka ba pen so thet ha ka bor ka jong blai ka khot ka ba khat yo ka tho ingi ka banta kiong ublai jongi yo bangi shakri ula te ban pelai ingi na kalawar ding ka bala thang rem barun pelai ro ingi na ka kti jong me ko sem ka jinget ka shania yelade haki kampla ka jong blai kia tho hakmat jong ne bu kanasar yau to blai uba kikinget ublai uba krawor ublai uba donbor haga jingla ka jongki ban pelaj ki na ka kalawarding handai ki ong ublai uba ngi shakri ula ban penlaj yangi kia tho hakmat jong ne bu kanasar kelonggas ni jangga jing sakhi yaga bor badi ki kampla ke jong belai ke jingai kabala pensoti daga bor belai kayo i yo belai kum baulong kum ga telong jangga bor ke jing kemen bat ke jingi para samla ni don nang ki por ke jinge kabaga perthei kamat lamba jangan ni jing pangklam COVID-19 hatongi la de magbakum gani kapor banya thu sheka percay bau da ublay ubanga ubama pingi shekri uday ublay ubakrabor uday ublay ubapala uday ublay jangan jing it kumba kine ki laingut ki pla hakmat jang uday bukan asar ya ke jinget ke jongki hau belai ubapala ubelai ubanga bat pingi shakri udah ubelai jongki kamba udang le ki kamba ado ki gisngi barngai bakum ki khon samla kanega ga por kabangin penso thet yelade ya ke jinget ke jongi ha ubelai kabangin ngam jeliu bania thuru ya ke jing pala ga jongu shaka perthei hapadeng gini ki por jong ke jinget ka bagamat kabalai ke jinget ka begini ki samla ki don galong ke jinget ka bashania hagamon ke jong belai ke jinget ka bakut jumut ban shakri yo belai long kat balong bat kata ga dei ka bang yo i hakani ka khot ka bakhat pra ka khot ka bakhat pra ga ya thu ingi baki ong kos em nginom shakri ka belai ka melapan yeng ladau belai umirap yang iro kam lelei handre ngite nginam dem hakmat jumi kosim ngichet ban yap hakani ka lawarding ban ya ka bangi dem ya ka ni ka durbelai gumel panyeng hakani ka madandura ka chinget ka bashania tli ha ka mon ka jong ubelai katno ka long ka bakodor ban shania haka mon ka jong belai wat haka kim khai ki don chibun ki khon jong belai ki prabangai bi ki ba kanria no belai le ne ka ba phai din haba ki don haka kim khai jong ka jingim haka jaka bagin shania haka mon ka jong belai ladau pelai jengi na ka jing pang kalong ka mon jong ladem handrai ngi tingin yais no ande ki donru ki ba paidin haba ki mat ye ki chingtan jo ka bambeding nyai ngo ka ktin ka jong belai ba ka noksa ka banong kongai ka bang yo i ka de yo try jong yu Jesus Christ ubahikai yangi bangin shania hagamon ka jong belai banbo ye ka jinget hagamon ka jong belai hak per ket sebeli ka bau jisu duai wang ko pal dan lat ai bani ka khuri kan lai no nga handai om ka mon junga handai ka mon jong me ngi kan mau yo ju haga ka por ka bala wan ka jing tan ju ye ka jing ka sam wan ka er yong la yap lut ki khon ki ti jong badai ka kum ka por ka bau jup hap deng jong ka kim kha jong ka jing yem uong
lăng khôi ngala mi na ka po ka mi jonga lăng khôi ngan phai show try ba ai bo try ba sim long bala kar khu ye tengu try ka jingai ka ba ai snow what happening jonga jingdom jonga jingyam ngai yo habakuk munang ye thula pa haga por ba ka jajin briu isel ga na preng jonga jingdom ka jingting ka jingsir ka jinge habakuk wong lada unam po sentiu ding dambur lada om syamso hagi ding wan yagi lang brot an pendo no na ka jingker pan ngan sat kemen hau try ban ngan le kemen hau blay ka jing padem juga ka jingit ka bayro you blay what happening jongi AK kebangila do jing mentoy Henry Yashania agamon ke jongu nyo i ki apostol Jesus Christ hadin jong ke jing kiu Jesus sebneng kisah citom kisah sempat ki maham ki bakim desho banilap ye de kerteng jong Jesus ke jubab kalong ngidei ban kongo yo blei kham tam ban ye ki briu para samla ba it hatong idon em kum ngene ga jingai ha ga jingai lenti jong ga jingem ga jong ha jong pi ka jingai ka bashania ha ga mon ga jong bulai uta we ne ki pa jong ga balang u Krisostom habalatian bishari u hakmat jong patcha Arkadios nambar ga jingai jong u hau Jesus Christ lele ban penlong yu ubun pai din no naga jingai hadai syam lokongo upatcha ulum ya ga jingalang rengkat bat kita ginong ai bot jong u kumnongin le yaw new briu upatcha wong ngan thep noi u habandi ong wei ni kita ginong ai bot jong u em uns ngau ba da ka bakmen ban lech ga jing bandi namar bawong unyo ye ka por ka bajar haying bandi marwei ban yeslok baru bulai ong biang usim ngan krai khle yu ong wei pat unong ai bu jong usim wong la da unyap un lek bek shakmat jong to bulai jong u sabneng hang ta wong upatsia habakum ta di kumnongin le yu ong uwe unong yesla patsia badan buram sya yau Krisostom ban lepop namaru Krisostom syapting yaga keiro hagane ga bertei henry syapting tang ban lepop u Krisostom syapting tang ban lepop bat syapting ye ke ero nyai ngo yu blei baki don ki samla hakan ga ksin ga ba im jongu kabalong ga sakhi yang aya phi ga digisngi ki bom syapting ye ke ero hane tang ban lepop persya yu blei Shadrach, Meshach, batu Abednego. Kim syapting yaw Nebuchadnezzar. Henry ki syapting ban le persya ya ublay ubayim ban le pop yu. Ngikan mau yaw Joseph ha kaying kajang Potiphar. Syapting yano ruho. Henry syapting tang ban le pop persya yu ublay. Kogi kun samla hakajing yadan ti jong kajing im jong ajong pi ni gisingi ker sao dong ngi de pop hatong inot banlong kumu Krisostom ki ba jeng hakajing nginot ban yeng kum ngi samla ki bam syapting you know hanrip tang ban le pop Kawingi diaw hakin igisengi kalong. Bangi kuwa banlong kita gisamla.
ar jingmut Shaubelero kwa abandon, Shakanika pertero kwa abandon, Nergadao Kijo kisamla, Kibelam jinga sang kibi shakrible haying mane, Kidai kijo kisamla, Kibele iga pop, Kibikar sumbat ka pop, Hagisngi poya, Hangno, Kanaka nongrim gabangidon ko kikon samla. Ngay kan doi ko wei ga kami, Bat ga yo to kon jongka, Uday ga wala jinga sang, Hande ga ba ngau si ga long, Bau ngapro, Hagi jing ngau bah jong ni ga pertei, Udi haga bam ga di bat ki ege jing ngau bah, Haba ga kami ga ong u kumno mele kumni, Chajing sang ro mele, Shigini ki kam ngau bah ro mele, Uong yela ga jong ga kami. May kapor jong pi bat kapor jong ikam yadesyo. Ngi makajuk standard. Kajuk kabalashay. Happy banle genim lele. Barkatagade kajing him jong ibabon gi samla. Dagabas ngaw diaw nga kren yagani. Ko kipara samla. Pimla ban syakri yoblay. Bat pimla ro ban syakri yaga pertay kajug opor. Piha banjit. Ginot nem, haginegi sngi, banlong gi samla, ki babat yelaga jong gajingay, ki bampandem yelaga jingay, waling haban ying marway nagabandaw kuris. Tungin jit, ban yeng nagabandaw kuris, habang gi don hagi school, hagi college, hayaw hahat, hajingtray, hangno ginegi sngi, ban yeng. Nagabanta jang ho. Kabanta kabalay bat kabakado. Kabakado kabang yo I kani ka jing nito kana ka jing jia kadai. Ublay ubagini ki laingut ki syakri. Uya kando yaki hagalawarding. Bat upendan buram yakini ki samla. Ublay ubaya kando Ye lagi jongki briu hagal warding. Bagata ka benta ka bakado nga kwa bangin I kani ka benta. Kakchen jong bulay ka yato yang I. Ubulay cham la pa yu slap ban pelip ita ka warding. Hanray lanang panme ya ka hado nyaw siya. Hado bagita ki briu ki balate ka balakom ki laingot ki samla. Haba ki la bret yaki kading la bam yaki bat kala yap terkong. Lanang penme yang ani kalau warding. Handai ubelai, ubakular hau isaya. Sapulai kalau nang rekod kabar wong. Haba melek lambai gium ngan long lemban me. Haba melek lambaga ding menam ing lamne ka thale ding kan am jilia yame uta ubelai ubakular yang ka jingkular. Uya kando. Yau Shadrach Meshach batu Abednego ha kalawarding kabagading galaban le eki galong bantang yeki telai geblete geblakom yeki utrai upandan kam yegading banloj banlau yeki telai geblete yeki batang kata kabding galaban le yeki Badhapadeng jang kata kalawarding kiyat saudong ringkat baru tawai ubau del Nebukadnezar yo I wong ngayo I komukon kiblay ubaya yalang bat kitay kilangot ka ba pila bret katno galong ka pala ya ublay ubagine ka langot ki syakri uya kando yaki hakalawarding Para samla bait lesedan ki por ka jingim jonga jong pi kabang haban ya jegading jong ga jing tanjo kabawan ka jingim ga jonga jong pi lagalong ka jingpang ga jing sitom lagalong ka no ga jinge kabang isngau kumangim dan la chiu ba kum ga por Handai to tip bau belai hangta un ye kendo yang aya pi ban lau ye ke telai jong ka pop ke bate ke bakom ye ke jingim ke jong a jong pi ke pelongi ke brau jong ka pop
ban pala jingi nagigi kanjuri kijing malen gabas new gabaharukom bat bun ai yang ay pi yaga ching lai loy kabangin jing ban syakriu udah bidwang kababaha yang bala pensitom yang bangan dub nang yaki anjong mi ublay ubaya kandu hakala warding ban palait yaki syakri jago ngay kandu ikababu nagajing syakri kabarit yaki brew gibla mat yaki ching sitom ki ching tanjo ngay kandu ikaway kalang kami hakajing sitom kabajur kajongka bat hang tau bulay yu kendo ye ka ban laj ban lau ye kita telai ke bate ye ke jinggim ko jongka bat ban ai pat ye ka ye ke jinggim ko batmai nong roi semen simong oh haleluya ngalasuk la pelai par yang abaduk nya komen e baskem ngaying badanu kris kalong ka bening ubulay ubau syadrak umasyak baru abenaku syukri uday ubulay uba pandan borom yek tega pandan borom namar kata kada ke jingkular jeng ha kitab ke benang kong Samuel aranong rekot ke belai peu naba yek pandan borom yang ye kita ngaru ngan pandan borom ye kita ke banyau ben yang on nyau ben keliang yeki udan we usamla bangai gobo ndap deng jong pi fitip hai ke jingim jagu baru tahu dei u Eric's Lidl ukon jang ki arngot ki missionary ki batrei hari China balakhay uru hangtei ha China hanrei la penhe pensani hapo England but umi khmat yegeri Scotland udai samla ubai jaga sport baru dei wei nagi nang isimenta hagi jingi petong uba state ban mare haga Olympic jonggas nem sejar kendai spa arpu sau kebolong hangtei hapo France ha Paris uni usamla wirik sidel uye shimenta baru mikmat yegari Scotland bani shimenta haga Olympic bat udai uye shimenta haga jingi pet ke bachispa meter ula pengkre bahaya ladi bani shimenta haga ni jingi pet ke bachispa meter Handrei haba gila poi hapo Paris haba ula shek ya kata kisngi baga kata jinge pet hangno kan hap kapendiau ya namar baga kata chispa metar kahap baga sngi ke jang ubelai ban ya pet badai hang ta bau Erik sedal perkat hato kan mento yang bangan yo yang nega medal sir jang nega bertai bad bangan pens ngausi ya ubelai bangan syakri hapdeng ke bakum ke por urai baru lek banyak tu ha utau rangba abo penya jika tega Olympic wong ngas ngausi banyak tu ya pi mangan ompet ya kan chispa meter kikeli balai uang namar baga hap baga sengi utrai baga sengi utrai kadai ga sengi ka bakentang ka bakerpang ka bangan syakriu kimi sibun kinang batay uang kam lele tang chisngi kam lele handrei ujit uang em habaw long em kijing kren benyu nakeleng kelawan kiong meak riubelay mele riubelay kata gadai kabaga pertei ka kren nang gisngi uay samla uang apostol ka ban im gisngi habang adon na college habang im kamu samla ang kipara samla me ak riubelay mele riubelay bat kata gade kijing kren kabaw Erik Lidl umat handrei uang em nganom pens ngausi yo belay ubang ngachikri nganom penjak burom yo belay ubang ngai hadin jong kata kesngi belay kabulu kentai ya kijing pet kadon sagawai pat kijing pet kabasaus pa meter bat kari Scotland kamdon nong ya pet ya kata saus pa meter uni Erik Lidl ulai hau tau rang ba wong ngan mikmat ya kari Scotland ban ngan pet ya kata saus pa meter wong tau rang ba melebik melekrebik mem ju persyang meno ban ya pet ya kata saus pa meter kumno mela ban pendep
uang sya bangan ya pet bat kila sya habau pendep habau yushim mentah kata kajing ya pet kaba pala hagalong uyo haga kerdan ka benengkong uyo gold medalist ublay pendan buram yagi samla kiba pendan buram yu hapenengkat kata ka buram ka uyo andre uyo samla uyo sengau yagi jingkot ka jang ublay ban lagi lap yagi gospel hari shaina baru eno yagi ka buram ka uyo yagi ka medal ka uyo yagi jingkot jang giri yu boni shem bentah kita jing pet kita boro baru lait shaina hang tei hat tiansin ban long missionary kajing yo Jesus Christ kabanong yo bon tur ban yalap sekitai nong kendong jong gari shaina baru poiro sekitaki jaka kibaga Japan galak kene na shaina badai hangta hapreng jong ga jingrem ulasha kem hagakti jong ki shaina hagi sipai Japan baru set hagataga kam hagas nem hubnai mat jong ga snem cijar khandai spa sau pulai lesad yu hangta wien sin hapo jong ga daga kam ulalong kumuk pa kumu henmen kumu paralok kumu nong hikai yekita gibla shaset hapo jong ga daga kam ki jingsha pun sitom ga bauma hapo jong ga daga kam ulayo ye ga jingpang brain tumor baru laklat haka at pawai terik jang ubnai war ka snem sijar khandai spa sapusan hagerta ka basau pulai snem haga por ka bau klat ka Scotland ka ong ka Scotland ka ladu yau khon samla ubawan ra ye ka jing sarong ye ka haga jing im jang u ka baman la ka sngi ublai udon kam magini gisngi ye ki khon samla kiba yeng abakum gine ki por kiba not ban imper kum ki samla krisan ban bat ye jinglong ga kerpang kiba not ban yeng scam bat ye jinga jau Jesus Christ balal pinot ublay un pandan buram yanga ya pi wat ladang ide ban haban ya ye galawar ding jong ki jingtan jo aga jingem namar ka jing penmelen ya gamet ka mentoy tang kendiat hanrei kata ka jing riublay ka penmentoy seki ki baro nabaga don ka jing kular ya ka jing im ka bamenta bat kata ka bansawan ong ka ksin jong blay nongkong Timothy saulo nong rekot ka bapra namagata kum ki kon samla ublay ukot yang ay pi ni gisngi bangin khoi ka do anut samla ong norwai khoi ka ktin bakren kan mau laga buram yo Chris watlen ublay un kerku wi ka kubor naga benta ka buram mu Jesus Christ amen.